Jingpule na kitab jingpule kada nong kabasan kad khod iway hadu shipo. Shakamon jong uta ubashong halor ka ken ngala yoi ka way ka kod kli kadon jintho baro arliang bad la pendan laha yaka da ki hinyo tli ki jingpendan. Nangta ngala yoi way u angel baklan ubala perta da kasur pajam. Manu ubaben ban klit ya ka kot kli bat ban penpan ya ki jimpendan chongka. Henry omdan manu hapneng ni halor ka kendo ni hapo ka kendo ubala ban klit ya ka kot kli ni ban pen ya ka jintho chongka. Ngala yam kthang na marba omla ban shem wat ubay ubaben ban klit ni pen ya ka kot kli. Uway na kitemen kisan ulaong hanga, wat yang, using na kajat juda, utiet jong udaben, ulayo ya ka hong da ka jingjob chung u, ban klit ya ka kot kli ka badan hinyo tli ki jingpendan. Nangta pedeng ka ken, ka badan kisaw jinthaw beim, bat kitemen kisan ngalayo i bayeng way ukhun langron. Ukhun langbron ubalasha kanya. Uladan hinyo tli kireng, bad hinyo tli ikhman. Kini ikhman kilong ki hinyo mensir jong Blei, ya ki ba lapha, sha ki dong baro jong kaperthei. Ukhun langbron ulawan, bad ulapdyang ya ka kotkli na ka kti ka mon chungta, ubala shong halor ka ken. Habaw la shim ya ka kotkli ki saw jinthaw baim bad ki arpo saw ngon ki temen kisan ki la dem ngon hakman ukhun langbron. Lem bad ki dui tara jungki ki temen kisan ki la bad ki jindyang ksiar ki badab da ki dhup yubi ki balong ki jindwai jong ki riu khun. Kani kalalong ka jingwai thmai pa ki larwai. Me shong hok ban pdyang ya ka kot kli, bad ban lot no ya ki jinpendai chongka, na marba me la shaknya. Da kasnam jo me la siuspa na ka benta ublei, ya ki briu na man ka jait ka kenja, bad na man ka ktien ka thili, ki jait pen riu na satla ka perthei, ya ki me la penlong ki siem bad ki lingdo, ban shakri ya ublei chungi, ban kinsa sensyar halor ka perthei, ka ktien jong utrai. Kasam shispa sa pukhandai kerkhod iway hadu henriu bad kendai. Alleluia, do wai ka jingwai bathamai ha utrai, do ya ro ya u ha ka jingya lang ki bangin. Tu u Israel unshad kemen hala unong tau, do ki khun ka Zion, kinde kemen haus im joki, dokin yaro yaka kerteng jungu, da ka bashat, dokin tem hau da kaksing bad kadui tara, tabau try u i yala ki briu, u kentiu buram yaki batlon da ka jingjong, doki riu ngek kin ken hoi risa, ha ka buram, kindem krup ban buram ya ublei, ka jingyaro ha krimyang shintur, bad ha ka kti ka white dam arliang serti, ban pendep ya ka rai balatho bersha yaki. Kane ka wan lam ka buram ha ki runge chungu. Alleluia. Ka gospel kat kum Lukas kalenong ka bakhat kandai, kad khod saup way hadu saup saw. Haba ula boy hajan bad ula yoi ya kanomba. Ujisu ulaya lam halor chungka. Udaong baphan de teb hakane ka singi bakraw ya ka linti ka baya lam sha ka jingso. Henry menta la buri ya ka nakikhmat chongha. Kisngi kinwan haba kinongshun jopha kin sa tawyar yapha da ki kharai kin sa kerkut yapha pet kin sa khang yapha na baro saudong. Kins benjat thiaw yapha bad ki khun jongha, hapo ki kenro jongha,
kin om pensa wan uwei umau halor uwei pan, na marba pham shem la i thu, ya kapor haba ublei, ulawan jungo yabha. Ka gospel jong utrai.